Ha kawei ka jingjia accident kali kaba la shyrkhei bha kaba la jia hapdeng kawei ka bus night super kaba la leit ban tynrah na ka rung ka Shaktiman, ha kaba ki briew kiba shong ha kane ka bus night super ki la lait thaw na ka jingïap ne na ka jingmynsaw jur. Bad kane ka jingjia tyngkhuh kali ka la jia ha ka shnong Umling jong ka surok bah National Highway ba 6 ha ka district Ri Bhoi. La ïoh jingtip ruh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 7 baje janmiet eiei jong ka 17 tarik u Risaw 2023. Ha kaba kane ka bus night super kaba don ïa u number ML 05 T 8382 kaba dang wan na Guwahati ban leit sha Tripura ka la tyngkhuh na ka rung jong ka trok Shaktiman kaba kit ïa ki dieng tylli kaba don ïa u number ML 10 A 7293. Katba kane ka trok ka dang thmu ban leit na shiliang sha shiliang ka surok. Ha kane ka jingjia tyngkhuh kali u nongñiah jong kane ka bus lem bad katto katne ngut ki nongleit nongwan ki la mynsaw malu mala. Bad la pynkit noh ïa ki sha Nongpoh Civil Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar. Bad na ka liang ki bor pulit ka thanat Nongpoh ki la hiar mar mar sha kane ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit bad ban pyllait ïa ka jingdheng kali kaba la neh kumba katto katne por. अरे, आप चलाया नहीं क्या इस गाड़ी का? हम नहीं चलाया, दूसरा ड्राइवर चलाया। हाँ। तो ये हादसा कैसा हुआ? ये हादसा, हम भी गुवाहाटी से आ रहा है, ये भी उधर से आ रहा है। थोड़ा थोड़ा बारिश भी गिरा है, ये फटक से टर्निंग लिया है। हाँ। ये भी कंट्रोल नहीं सका, बारिश का टाइम भी तो इसे फटक से काटा बोल के साथ किया, लग गया। ये कोई जख्म थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा आदमी का नहीं हुआ, उनसे तो हॉस्पिटल जाता। हाँ। हॉस्पिटल खाली एक आदमी खाली गया है। और ड्राइवर तो? ड्राइवर भी ठीक है। ठीक है। आप कहाँ से आए? त्रिपुरा जाएगा बच्चे।